Kiba ngi la sei mo ha ki sngi ki por baroh ki la leit noh. Ki long ki nongïalam na ka burom nga sngewbha ong. Lehse ki dei ki nongïalam kiba u paidbah u la jied ban long ki shakri jong ki. Hynrei ynda la dei ka por pat ba ki ïoh ïa ka shuki, ki klet ïa la ka kamram, ki klet ïa la ka kamram kum ki shakri jong ma jong ki. U paidbah u la jied ïa ki ban leh aïu? Ïa ka ban synshar, ban leh aïu? Ïa ka ban ïalam, ban ïatai, ban ïapyrkhat, ban thaw ïa ki aiñ na ka bynta ka bha ka miat jong u paidbah nongshong shnong. Kata ka dei ka kamram jong ki shakri kiba u paidbah u la jied man la ka shisien san snem ban thung ïa ki, ban shakri na ka bynta la ka long ka constituency, la ka long na ka bynta ka state hi baroh kawei. Kata ka dei ka kamram jong uta u shakri uba ki paidbah ha ki 60 tylli ki constituency ki jied uwei uwei ban mihkhmat ïa kawei kawei ka constituency. Kata ka dei ka kamram kaba ngi khmih lynti na uta u shakri uba ma nga bad ma phi ki paidbah kiba long ki kynrad. Hynrei ynda la poi ha ka bor, ynda la shong ha ka shuki, ka kylla khongpong pat. Uta u shakri u kylla long kynrad bad ki kynrad ki kylla long ki shakri. Kata ka long ka jingshisha. Te ka Voice of the People Party ka mih ïa ka ban pynbeit ïa kaba kum kane keiñ, ba ngin mih bad ngin leit kylleng sawdong naduh ba ngi sdang ïa kane ka party ha ka 19 tarik u bnai ba 11, 2021. Ngi sdang ïa kane ka party, ym dei ban long tang ka party ka ban ïakhun election. Namar balei? Ban ïa ka party ka jong ngi ka dei ka party kaba mih hadien ba ngi la ïohi ïa ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingshah leh donbor, ki jingshah leh ñiewbeiñ, ki jingshah leh donbor, wat da kita kum ïa kine ki, kane ka mariang sawdong sawkun, ki lum, ki wah, ki dieng, ki siej, kiba ngi kum ki party ngi sngewthuh kumno ïa kane kawei ka jingshisha. Ba U Blei haba u la thaw ïa u briew, u la thaw ïa u briew tang khyndiat khampoh ban ïa ka kyrdan ka jong U Blei. Bad ha u briew uba kum ma nga ma phi, U Blei u la buh ïa ka ban peit ban khmih ïa kita ki jingpynlong ki jong U Blei baroh sawdong. Kata ka dei ka kamram ruh ka jong u briew. Bad kaei kaba ngi i ha kine ki sngi ki por, i sangsot ïa kane ka jinglong jingman jong wat ka mariang sawdong sawkun. Ngi shong hangne ngi i ïa kata ka mo ïa uta u pui pui uba la i shyrkhei, uba ngam tip katno ka buh ka jingma ïa ka met ka phad, ïa ka jingim ka jong ngi kiba shong ba sah hangne. Ngi wan mynnin nang shatei shapoh Umkiang, ngi ïaid tu ka lynti, ngi peit ïa ka wah Lukha, ka la kylla rong. Ka wah Lukha ka la long ka wah kaba ïap. Tang hapoh 50, 52 snem jong ka jingïaid lynti jong ka jylla jong ngi, kiei kiei kiba itynnad jong ka mariang i kum ban duh ban dam. Lada ka long kumta ïa kine ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, kiba ngi i sangsot, ym don ban ïeng na ka bynta jong ki. Nga peit utei u dieng hangtei la tyrkhong, peit ka khyndew la tyrkhong. Ngi wan sha tu ka krem mynta, ngi i sangsot ban peit ïa ki jinglong jingman phi. Te ka Voice of the People Party, kynmaw, haba ngi sdang ïa ka, ngi sdang ruh ïa ka namar haba ngi ïohsngew ïa ki jingud jong u paidbah, ngi peit haba ngi leit kylleng sawdong ïa ka jinglong jingman jong ka mariang sawdong sawkun, ngi i sangsot. A mano ban kren na ka bynta jong kita, ban kren na ka bynta kita ki bym don shyntur ban kren. Kaba kaei kaba ngi i ha kine ki sngi ki por, wat ïa u paidbah ruh, uta uba long u kynrad la shu set ïa ka shyntur jong ki, kim nud shuh ban kren. Kata ka long ka jingshisha. Ym jngai nangne ngi kynmaw ïa katu ka video kaba pynmih, kaba haba ngi pyrshang ban kren ïa ka jingshisha, shah shoh, shah bom pynban dei. Te kane ka, ym da jngai na kane ka shnong jong phi ba jia kaba kum kita, ban kren ïa ka hok ym i don jaka shuh. Hata kata seh ka pyrthei kaba ngin shong ngin sah, ha kata ka jylla, ha kata ka ri jong ka jingsynshar paidbah, kaba u paidbah u don ka bor, uba ma nga bad ma phi ki paidbah, ka bor jong ka synshar khadar ka shong ha nga bad ha phi, ka shong ha nga phi. Ïa ka ban, Ïano ban pynshong, ïano ban pynhiar. Kata ka long ka jingshisha. Te ka Voice of the People Party, da kata ka pok ka jingïalam jong une u rangbah uba la kren ïa ki jingshisha naduh ki sngi ki por kiba kham mynshuwa. 2010 une u rangbah uba la bat kum u MLA u la kren ïa ka jingdonkam ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid, kaba lait na kaba bamsap. Hynrei kaei kaba jia, 10 snem une u rangbah u kren ïa kajuh shi kajuh. U la dei ban thait une u rangbah. Hynrei namar ba u ïohi ba lada ym wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba lait na kaba bamsap, ka synshar khadar kaba peit ïa ka jingbha jingmiat jong baroh, ka synshar khadar kabym don ka jingñiew shiliang khmat. Une u rangbah te um shym sangeh. Ong, nga ju ong, nga ainguh ïa U Blei ba u pynïoh ha une u rangbah ïa kata ka mynsiem, ka mynsiem ban ïaineh. Namar u tip ba kaei kaba u kren, ka nongrim kaba u ïeng ka dei ka nongrim kaba skhem, kaba long, kaba don ha ka, na kaba long ka nongrim Blei. Bad ïa ka nongrim Blei ym lah ban pynbakla. Ka ïaineh na bymjukut shaduh bymjukut. Ka long kaba skhem bad ka long kaba biang ïa kaban pyndonkam ha ki por baroh. Te une u rangbah, kan ong ïa phi, ha ka por ba u khot ïa ngi kum ïa nga uba long tang u nonghikai, ka kam kaba don burom bad kum u shakri jong U Blei uba ju leit kylleng sawdong ki jaka ïa kaban ïalap ïa ka kyrteng, ïa ka gospel ka jong u Trai bad ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu uba long nongpynim nongsiewspah jong nga. Kita kine ki kam ki jong nga. Hynrei une u rangbah u la khot, u la ïawer ïa nga bad katto katne ki paralok. Bad ha kata ka jingïapyrkhat ngi ong ngin leh kumno. Kaei kaba ngi donkam mynta ban leh? Haba ngi peit ïa kane ka jinglong jingman jong kane ka jylla jong ngi, ngi peit ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew jong ngi, kat shaba ngi phai, phai sha ka ïew ka hat ka la hiar, phai sha ka ïoh ka kot ka la hiar, phai sha ka pule puthi ka la hiar, phai sha ka koit ka khiah ka la hiar. Kat shaba ngi phai ko ki paidbah, ngi la hiar, ngi la hiar, ngi la hiar na kata ka jylla kaba bat ïa ki kyrdan kiba halor, kiba kiwei kiwei ki jylla, khamtam kiwei kiwei ki jaitbynriew riewlum ki peit ïa ngi ba ngi long ka jaitbynriew riewlum kaba kham shai, kaba kham stad, kaba kham kiew ha kiba bun kiba mynta. Hynrei jia aïu? Hadien 50 tylli ki snem naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura, ha ka 21 tarik u bnai ba nyngkong 1972, kaei kaba la jia? Ngi la ïaid ïa ki 50 snem. Bad ha ka por ba ka jylla jong ngi kan rakhe ïa ka jingdap 50 snem, ngi kum ki nongïalam hapoh ka jingïalam jong une u rangbah, ngi ong, ynne aïu ba ngin ïa rakhe ïa kata ka jingdap 50 snem? Balei? Ka daw ka long haba ngi la hiar sha ki kyrdan kiba shatrai duh na ki 10 tylli ki jylla kiba rit kiba don ha ka ri India. Kaei ka kyrdan kaba ngi bat? Ngi bat ïa ka kyrdan kaba khyndai lane ka kyrdan kaba 10? Ka mut shatrai duh na ki jylla kiba rit ha ka ri India. Sngew lehraiñ bad sngew jah burom ha khmat jong ka ri India baroh kawei. Bad ngi ong, ynne aïu ba ngin ïa sngew sarong, ngin ïa leh kmen ïa kata ka jylla kaba la kot 50 snem? Ngi dei ban ïit kaei ka daw ba ngi hiar haduh katne katne, kaei ka daw ba la pynlong ïa ka jylla jong ngi ba ngin hiar haduh katne katne. Bad kum ki nongïalam jong ka party, ngi shem ba kawei na ki daw ba jong ka jinghiar jong ka jylla jong ngi, ka jingud, ka jinglynñiar jong u paidbah, la sar ne ha nongkyndong, uba ñiah kali u ud, kiba trei kam sorkar ki ud, kiba trei kam nurse ki ud, ki nonghikai ki ud, kiba trei home guard ki ud, kiba trei kam ASHA ki ud, ki balang, ki nongsharai jong ka balang ki ud, ki nongpynïaid shnong ki ud, kat shaba phai. Bad kum u nonghikai uba don ka bynta ïa kaban saiñdur ïa ka lawei jong ki khun samla, nga peit ïa ka dur khmat jong ki khun samla ruh i sangsot. I synei ka dur khmat, em ka dur khmat kaba don ka jingkyrmen, hynrei ka dur khmat kaba don ha ka, ka jong kata ka lawei kaba dum tliw tliw. Em i don jingkyrmen, ong ki khun samla, o la thoh bha ka exam, hynrei ynda la poi ka interview, ïoh ban da uto uba ong nga te nga khlem leh bha. Kumno uta u ïoh, ngi pat kiba la leh bha, kiba la kita ki jubab namar mo para khynnah ki kren ei. Kato ka jingkylli me thoh kumno me? Lah ne lah. O ka jingkylli ka jubab jong nga ka long kumta kumta. Nda la kheiñ da ki kum ha ki ba dei ba ki jingkheiñ ka answer ka la mih. Te uta pat de uwei ong nga te khlem o ka bakla kata ka answer. Te kum kita nda dei por ba long interview, nda dei por ïoh kam, ïoh u kam da uta uwei. Balei? Namar u don ka jingïadei, u don ka spah. Te hangno ka jingkyrmen kein ïa ki khun samla? Dei hok ba ki khun samla kiba nga kum nonghikai nga la hikai hapoh classroom ha ki spah ki saw kynroh, nga ai ki jinghikai kiba dei biang katkum kata ka jingstad kaba nga don. Bad kum u briew nga sngewthuh nga im tang shisien ha ka pyrthei. Bad haba nga im ha kata ka shisien ha ka pyrthei, kaei kaba U Blei u jied ïa nga ka long ban long jingkyrkhu sha kiwei. Te kaei kaba nga don nga sam lang sha ki khynnah. Hynrei kaei kaei kaba nga leh nga i ka long lehnohei, nga i synei. Te kata ka dei ka dur ka dar jong kita kiba long ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki khun samla. Te lada kita ki long ka lawei, ka lawei jong ki ka long kaba dum, ngi khmih lynti aïu? Kum ki kmie ki kpa, phi la trei shitom ïa lade, phi la duh ka thiah ka dem, phi la trei naduh dang step haduh janmiet, phi shah ïa ka sngi ka lyer, ka jingshit, ka jingshit, ka jingkhriat jong ka suiñ bneng. Hynrei haba kut phi khmih lynti ba kine ki khun ki jong phi, ynda phi la pynshong skul ïa ki, kin ïoh ka kam ka jam kaba bit kaba biang. Hynrei ynda la dep kata ruh dang donkam sa ka pisa pat ban siew ïano reno ban ïoh kam ïoh jam. Te kum ka jaitbynriew kaba kumba ong na kawei ka snem sha kawei ka snem, ngi hiar ha ka ïoh ka kot, ngi long kata ka jaitbynriew ka state kaba duk tam. Te kaei kaba jia, ki kmie ki kpa ruh ki don hapdeng ka jingsngewkhia mynsiem haba ki peit ïa kine ki khun. Te ko ki paralok, haba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki peit ïa kine ki jinglong jingman, ngi khia ka mynsiem. Ngi ong balei ka long katne katne kane ka state ka jong ngi. Bad ngi shem ba don katto katne tylli ki daw. Bad kawei na ki daw ba ka long, naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura, ki nongïalam kita ki jong ngi kiba la pynïoh hooid ïa kata ka jylla kaba pura, kiba la pyllait ïa ngi na ka jingsynshar jong ka Assam, kaba ka daw ka long ba ka sorkar Assam kaba thmu ban pynlong jubor ïa ka ktien Assamese ha ki jaka pule ki jong ngi, ha ki office treikam ki jong ngi. Ki nongïalam ha kiti ki por ki ong ka bym lah ban long. Ki ïeng pyrshah ban ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura. Ngi sngew burom na ka bynta jong ki, hynrei kawei kaba ngi sngew, ngi ong balei kim don ïa kane kawei pat ka jing, kaba ki dei ban don, ki dei ban don kata kaba ngi ong ka jingïohi jngai. Lada ki don, ki long kita ki nongïalam kiba ïohi jngai, ngin ym long kumne kum ngin long. Balei ka donkam ban don ka jingïohi jngai? Ka daw ka long kaba wat u Solomon, u Syiem Solomon u ong kumno, ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ha ka ka jingïohi jngai kan sa shu jah rngai. Bad ngi i kumta ïa kane ka jylla ka jong ngi bad tang 50 tylli ki snem. Wa, kiei kiei kiba ngi don ngi la sdang ban duh noh. Nga ai nuksa ïa kane ka wah Lukha, nga shu pynkynmaw biang. Ka wah kaba mynshuwa nga kynmaw ba nga leit shatei shapoh Silchar, nga don u paralok uba ju trei hangtei hapoh MTC. Man ba wan kita ki driver jong ka MTC, u ju wan phah rah dohkha na kita ki driver kaba ki ïoh nangtei ka wah, mo, katei ka wah kaba don ka wah Lukha. Hynrei mynta dang ïoh dohkha hangto, dang ïoh. Ym don shuh, ong Kong Dewi. Mo, namar ine i shong shajan sha kita ki thaiñ. Ym don shuh, balei? Kato ka wah ka la ïap. Jingkylli ka long balei ka long kumto? Mano ka daw ïa kaba kum kito? Ngi hap ban buh jingkylli ko ki paidbah. Ngi hap ban buh jingkylli balei ba ngi duk, balei ba ngi kyrduh.